Kay ka bangin terang, kum ginangalam. Kalong bangin kwa ya pi ki patba, babin chu Krisyan yang i tangda ga jing snow shong shit. I kwa mama pi ki patba pinda snow tu ka ay gani ka boys of the people party. Kay kita ka jing sandur ka jong ki nongalam jong gani ka party, ya kita ki nongrim ki baki kilawan bani tu yang i. Balay nga jit bandon na ka boys of the people party. But balay ngan bangay piteng bandon hagani ka party. Kila dangi ngila snow to ya kata. Anam dan syuk balak ban penki ya ke jingut ke jiperkat ke jingi. Komalong iba gras parenta tiang. Kila dan shibon ke jing persyang ban pentami. Yau patba hagani ke jela ke jingi. Pili shibon ke jing kento. Pili snow shibon ke jing kren ke nongelam jiki weipat ki seng sain pertai. But pia snow ruwi ke jing kren ke jingi. Kay ka mangingi kwa kung ginongelam. Jaga base of the people party. Kalong, bamabhi ki pagba, pinibandon niya ka bor perkat kabaklay. Bapinang ban pinsyong nongrin. Yaga jingkren ka jungi kung ka voice of the people party. Yaga jingkren jungi nongelam jong ka Congress party. Yaga jingkren jungi nongelam jong ka NPP. Yaga jingkren jungi nongelam jong ka UDP. Kay ka mangingi kwa. Ngikwa bapindon ni ka bor perkat kabaklan. Kaba pila ban pinsyong nongrim. Kaba pila ban pin scam ya ka jingmot ka jiperkat. Kanama anong don mano bala ban pinki ya ka jingmot ka jiperkat ka jing. Ngila yat linti na marka takataw. Nagaway ka jaga, syagaway ka jaga ban yo ban pinshay ki patba. Haga jingaday ka jong ki patba bat ka sinshar kada. Ngihaban snoto. Kay ka jingaday ka jua unong syong snong hagani ka snong patarkma bat ka sinshar ka kadar. Lagalong haga sinshar snong, lagalong haga hima, lagalong haga julahi borkoy. Ngadon kam ban snoto. Ngi kum ginangalam jaga voice of the people party. Ngi kwa ban ay ban pinkuk bor happy ki patba daga ba pin snoto shy ka ay ka taga sinshar ka kadar. Ngi im hagari sinshar patba. Ni em hagari sinshar patba. Boleh sebut. Te bat habangi em haga sinshar patba. Ini ban snow toru ialah ka jong ka history haga jingat linti haga taga sinshar patba. Ka sarkar bilat kabla sinshar ya ka pertai barok kawai. Kabal kalami ka jing ong bagasni kamju sep hapo ka hima bilat. Balai kami kani ke jingong bagasngi kam ju sep hapok kahima bilat. Kamut bakamdan kamit hakahima bilat. Henrei ka patai bagata kahima bilat kayar haborok koi ke pertai. Kala sinshari ki babun bat ye borok kiri haka pertai. Kata ka kahima bilat. Bat kata kahima bilat kalala ban sinshar wat hakini ki hima ki jongi. Bat kata kahima bilat. Ka sarkar bilat kamla klem da kentok. Kamla klem da penpau yang kena jing shisha. Berkata ka jing shisha kalong. Bagi ong baga sinshar pat ba jongki kasi ka compare nagi sinshar pat ba jongki wei pat ki jat benriu. Kiyo i nama bagila da sinshar gi babon ki hima. Kiyo i nama bagila da sinshar gi babon ki jat benriu. Henrei ki ong hau kasi ka sinshar pat ba kalong ka ba compare. Balai ka pair ka sinshar pat ba hapreng jongi bat kiwei pat kijat benriu. Ka pair namar hau kasi ka bor ka bahak lido kadai ka jong upat ba lani ukon u hajar u bangingi ong. Kamdei ha u skim, kamdei ha u doi, kamdei hu sodar, kamdei hu rambashnong balapin kop ka bor ka bahak lido ka bor ka bahak lido kalong hau pat ba. Dai namar ka taka tau usosotam upen gamau yengi ling bagi potri ki jungu wang us im compare la day umau ya hima kit urit ukrau kabamut kadiga dorbar kabatung rang basnong kadiga dorbar kabatung dalai kabatung yik teginong sinshar ka dorbar kabamut uri upat ba lani ukon u hajar kumangaong us im umla bansyurahi kadbamon yaki rai yaki kam bade ban pentulun kadika torbar kabaya tai ka torbar kabaya slok
Kabai shimi karai kita ki ramba shnong ki sadar ki sim ki dei tang ban chupin telun ni ki dei kam ki baga dor bar kalara kata ka di ka sinshar pa ba kabangi ki kasi ni dor hendra ya ki jingya linti aga jingya linti kum ka jat ben riu ka jing snow tho ka jingi ya ka ta ka sinshar pa ba kum ka jat riu kala shong sting bat kala shong per hadu kata ngin snow tho bangi don ni ka benta ka crowd kum ki kon ki hajar lani ki nong shong shong bat kani ka jing shong sting ka jing shong per kala kta namar menta bun ki pat ba teng teng is ngo bangi trot is ngo bangim don ye is ngo bangim kot bor is ngo bangim la ban thau per thai namar ka kata ka jing penen kam ya kata ka bor ka jing kam long shu ha karukom ka bagade ban long ngim penden kam shu ya kata ka bor ka ikhtiar kaba kum ka jet men riu ni jubat nagapor shakapor nilai sting no namar kata ka tau nilai sting no bat ya kata ka bor jong ni nilai penno tanda ki jingmento shimet ngalamanong teng teng nilai penno ya ka bor ka jingi hagaba sandur ka sinshar ka khadar tangbat ka bai tawai ka bai kot bai sla bai kia chiteng bilar bai picnic kunta terter nilai penno kata ka dei ka tau ka ba pelong ini bangi kwa ken ban lek shiki pat ba ban pin snow thu ken ma ma phi ki pat ba pidan ni ka bor ka ba crowd pidan ni ka bor ka ba crowd banya sandur ya kata ka sinshar ka khada ba abangi ni lek shiki pat ba ni lek ban pin shai ki jibut ke jiprkhat jiki pat ba banyela lek banya thu ki pat ba banyela penyeng ya kene ka boys of the people party haki artli ki paya ki baskem upaya ubaningkong ude upaya jong ga sinshar ka khadar ka bakhut krem ga sinshar ka khadar ka bakhut yerma ban kermen ya ka babha nagam ta gilong dien man dien ki krem ga sinshar ka khadar ka bakhut yerma ban yo ya ka jing shngan ha ga jing em ga jing krem ga sinshar ka khadar ka bakhut yerma ban kintiu ya ka yo ka kot ngenom la ban ra ya shong suk shong shngan tan mar ka tangila pinjeng hau to paya hau ban ningkong jong ka party ubala upaya ubakong santam baru tau de upaya jong ka sinshar ka khadar ka bakhut nang tau upaya baar ude upaya jong ka jingong try ya ka jing pen scam ya ka hok long try ka jing ikom ki try meluk ki try jaka ngite pagani ka ri ka jing ngite pagani ki lom ki jongi ngite pagani ka pentor ka dei ka jongi kata ka dei upaya ubar ubaka boys of the people party ka kwa ban pen scam ya ka hok long try ka jing ikom ka japre la ya ka khendo ka siap lagi kam ki jam ki jingi bat ki ki jing long try ki ba onom dan ki wei pat ki bala ban shukne no jubo lagalong iki marpo khendo lagalong iki wa lagalong yaki baro ki ba ublay ula ai hingi kata kadai kabangi ni ko ban pen snow sheki pat ba ban ngila lech sheki pat ba ban mangi kum ginong ram ngila sandur ya katakan nongrim ban ngila lech sheki pat ba ban ki pat baru haba kila snow ba katakan nongrim galang bari kila ai ke jingershan bat ka jingershan jigi pat ba kala penong ya ka voice of the people party bagalong ka party ka ba klan Klem mapi ki pat ba anam dan voice of the people party